namar ka jing sertok jong paiba na ka jing sniu palat jong surok shnong hak shnong nyang barilum Haribhoi district haba kin nong ilam shnong ka shnong nyang barilum Haribhoi district kila yo ai kalat ban penpau halar ka jing sniu jong surok shnong ka ba om cham ladon ka jing penmang jing erap ban maramon na kalyang jong katanat PWD ka sarkar kalami ka jing kran hak por ba penlong ka RBYF ya ka lumpung lekai football final hak ti ka shnong hak bau asisten ramba shnong uba senrap bor walang ula penpau ya ka jing syam jing e jing paiba hak let kawan namar ka jing sniu ka balalong syapapalan working president ka seng RBOF sengkmi uba liandar nong shli hak jing mir jumut lang bat ki paradokhat ula bu da ka thong ba shen ki khot jong ka seng lembat ki nong ilam shnong gane ka shnong kin selet ban ya kendu yau executive engineer ka PWD nong po bandawa bade ban penrung no hak thup jong ki surok ki badan kam ban maramot hak ne ka thain lane ban yebud din lem ban ngi kum kasnong ban penio naga banta ka naga surok ka batmai te kasnong kalale ya ka badon kam te ngasu apil tani tai bakinjat de kane ka surok katkum ka jingtip la nadu ar hajar khat ar hadu manta ladap khalai snem ka surok kasniu umdon barifer umdon bapej nagalyang ka RBWF i pantikna ba na kaliang jongi bat kasnom sian ngin salik kendu yo engineer jong kapildi division nangpo banle ya keberan kam bat ngin sekren ya ke keberan kam tengi kepat na kaliang kasnom bat na kaliang kaseng jongi ngin salik mi ngin sepen bay ha kana kapor ha uneu benai mamanta bat ngin le keberan kam na menta kesurok uneu surok kajing ka distan jong ka datang 1 kilometer artat ni sokya kalong babun ke khna skul kilek kiwan ki jenjar khamtam e kidon ka jinseng kebenwan hangasno katkum ka jinya thu kalong bah ki new pra kendai tarik jong Januari kidon jinseng te halor kane ke banta nakaleng jong ngin sim ya ka jingge kli bar kadurban snong ngin ligmi na banta ka jingan kam bane kendu yau engineer jong ka pildi